Ke Airport Authority of India lengba ka Corporate Social Responsibility Shillong Airport da ka jingtu ban kyntiew ya ka puthi ha ka dong ka thaiñ jong ka Southwest Khasi District kalayo ban no synñiang sheki artylli ki Lower Primary School kata ka noligata Government LP School but Kameriam Government LP School Kibadon Hapo Jong ka Southwest Khasi District. La ban kedau na kabenta ka Nolikata Government LP School. Lamang lailak arpusaw jar kendai spa but namenta ka Meriam Government LP School lamang lailak arpusan hajar kabadai jong usnem araja khat kendai. Shusho na kabenta ka jingpen bha ya kitei ki artylli ki school lasdang na do ubnai ke lalengkot araja arpho but la pendep ha ubnai rempang araja arpho da ka jingtu banyo banya chakmat ya ka jingi ka school but bannum kata ya ka por long school ki balai don lang hakini ke sngi ki kentup na do u Rishikan Bangwal Airport Director u Shailendra Patil Deputy General Manager u Bidhar Nodal Officer u Kensilence Naitang District Program Manager CNRD Department lem bat kinong hikai. Pau ko jing so comment so bat aku le ro ka Airports Authority of India ka bala kami bat ban kyrshan lem kini ki artylli school ki jongi hapo kani ka dong ka thaiñ ka we kini ka Mariam Government LP School ka bagidan bandiang matang ni mat ko padi ka Nolikata Government LP School ka badan te po raniko hakas nem arja ka kendai ya ka bangila dapat pentrei ru pendap hapo jong ka jong penai Februari jong snem arjar apau na ka bagi identity bagi school kin sio bat sanction tu penai hi penrei jar khat no ba nim semlala ban long school su kipor ba don ka COVID-19 ka bagi tu borokoi tenrei ka long ka jing ku ba krau ba na ka leng jong kum ka office leng jong EDC badi na ka leng jong kum ka di AAI bila don banta ban petlam habire ka jing pentrei kan ka scheme tinggi dapat jing supplement syar mar bungi isya ke jing kala mensua per pengiadan program hang ni abang yuan pe ke jing tre jong synñiang department ru kan ka school kala pe kala jaw kam long shu ban pelong school ki ben ru kem da bahasu tin re da ka jing rap jong ka AAI mo Airports Authority of India tinggal yok ban pen bahapa de ka kam de ka upgradation dan de ka renovation ka bala le kata ka durada ban syam ba la le kum tahi kum bala kwa kalau mempan bahapat ya kini ke school ke bala jod ke bala peng tinggal seorang aku beli ki wepat ke official ke orang ni ke port nak liang jong ka Shillong Airport ki bedan menta bari ni port bari tunjuk EDC jongi ya bala don menta nadu benang sedang adu benadap ni ke jingkre ka banget su ya wan perlong no sen kini ki bala ada pru ki kena school ni ke port ada bala lift mo la weng no ya ke jing parking ya COVID-19 ki la ya wan pen kam yang school bat shong school bat long school tiri menta bala khang biang tinggi kermen bagi di kipot berangwan rungin sayo ban apen kam ya kakum baka di ban long school ke ajeng sakri ya ke dong ka thaiñ ya kini kisnong hang ni bar kini kisnong ki wa marjan ku le sibuan ta lengba ka jinyarap na po jong ka office di ADA RDC tinggi layo ban layo ya kini ka wi pat ka building bat ka kani kala yarap ba ki kena ki la ban shong kam kuloi re mensua kani ka school ka long khapnya adu kata-kata ten re lengba ka jingyo jingaram ya ikublei ki bor badi pe ya ka school education department rekat ba ka office yang DC di walawan pe lem ya khamtam ya ki jingdan kam jong ka sinong we de bat ka school te nisu ban ikublei halor kata ka benta but kani le se lengba ki jingyo ya kani ka school le se ki kena ki niyo ban shong ki jaka ba khului but kham yang nyar umdai ban khamnya than te khamtam hai kini ki por ke pemetang itep ngidon ye kani ka jengpang covid yela ban company jengai khendiat we te ngej khamru nang le nakmat let's say ngidang yo susu ban khamyarap khamtam ka badai jongka building nang ba kan yo jeng mentoi khamtam ni koi khna bat kum juru ya ka ya ni ki kasnong hi borok we te tang kita kitin kisibuan that we are here at the school which is renovated with the CSR scheme by the Airports Authority of India with the help of district administration and the schools which are the basic requirement, and we are very happy that this school has been renovated with the CSR scheme.